Ni priang semua bahagian di visa sisin ki para bangit ki para lok ki beit syakani ka jing syakri lang ka jing mani lang ka jongi yo play ha ka bakum gani ka sngi ka ba kraw bat ka ba kentang ka jong try bat ngangit scam kam long shu ka ba plan ka benta jong ki ba bun ha ka bangi yo ban penlong gani ka jing seng lengba ka ni ka lat da ka bangi shu le lengba ki online worship service bangin pen poi ye ka jing syakri lang ka jongi naka yeng ka ba kentang ka jong play syaki yeng ki sem ki jong pi bat ha ki jaka ki ba pi don ni khot sngo balang ye pi baro ba pi ne shimta lang bat ngi ka por ha ka jing syakri ka jing mani lang ka jong ka kerteng ka jong try bat ngi scam ba ka ni kan long ka por ka bangin pen kentang ye di shipor baru try bat bangin lek syaka ta ka jaka ka ba kentang ko ba ka tin ka jong play ka ong ba ngarak kemen ha ba ki ong yang ni le syaka yeng ka jong try tekni ko por shwa bangin ya shakman tu ngi ne pendam lang ho play ha ka jing duai au blei beruk pa jongi ubaha peneng ngiai ngu eme ko kenrat bawat ha peneng jongki jingkut lat jong ke jing em merang penyo yangi yakani ka lat bangin ken mau ban yang ha ka bakum gani ka por ha gani ka jaka ban mani ban syakri ya ka kerteng ka ba imbat ka ba don bor e ka jome ben kentang a tribe eat yakani ka klip mat ba dia baro ki men sim ki ba kodor ki ba don ni ka jing angnut e ka jing trang ban mani ban syakri ka kerteng ka jome hangnu hakabangi ngila bandon snea tribe men pediang yakani ka jing kentiu ka jongi ka nam ka buram ka jome kum ka jing knya ka ba iu bat ka ba im kana try ka ban kiu no search ka cat ka jing snei ka jome namari kini baro ngingu ngidam bat ngipan ha ka kerteng ka jong jisu amen ni nepteng no ikini ka jing shakri ka jongi yo play ha kini ka step da ka jing rwai ka ba sanspa nrifu saw na ka ba thamai bat sanspa san pukandai na ka ba khamring na jinglong mrau jing dum bat kuslai jisu ngawan bat hadin baladap ban rwai ikini ka jing rwai ngan kerpat ye Mr. W Rembai in sngoba ban yalam ngi ka ba puli na ka ktin ka jong play bat ha ka jing duai na jing long rau jing dum bat kuslai jisu ngawan sha jing lai lu jing men bat jing shai jisu sha mi ngawan na jing plot jong nga sha bor jong mi na jing duk jong nga sha spa jong mi na jing ngit jong nga sha ke jong mi jisu sha mi ngawan na jing bom la bat plot bor jong nga jisu ngawan shaka burom bat bor gading na jisu sha mi ngawan na shi tom te sha jing suk dai na ski badum lo sha ski pernai na jing sngau si kang sha ka jing wai jisu sha mi ngawan na jing sngau meng sngau sarong sngau he jisu ngawan sha jing sngau red mon jong me ban le jisu sha mi ngawan ha jing I jong me ban shong nga brai jing du jing ker men kan pet sha ngai sha te ban her da tap yang ngam tai jisu sha mi ngawan na jing shep ting ba jing tep kan rong jisu ngawan sha jing sngau pa ying sim ban yo shong jisu sha mi ngawan na jing jot ba jing jar bom la ong sha ja ka rip neng ba suk ha drong mating shan chong me junom kan long jisu sha mi ngawan
para bangit bai shwa bangin yalek shrijing duai ngan pensngau shwa dak bapule yaktien ke jong blei ke bangila basyam na ka kitab Isaya ke lenong ke basan pusau ke dekhot ke ba nyo bat na ka gospel u Matius ke lenong ke basan ke dekhot ke basau bat kumju ru na ka gospel jong Lukas ke lenong ke bakhat wei ke dekhot ke ba arpu pra kiktien ki baong kumne to bom man ino yala kalenti bat uriu bom hok yala ke jingmut to un pai ru shau trai te un sngosen e ya u bat ublei jongi namar un map par sok kibasusi naba on pentengen yaki hanrei te ulaong kamsuk shisha kita kibayo sngau yakaktien jong ublei bat kibasumar yaka teglayo sngau yaki diki dekhot kibalingkot nakaktien ga jong ublei un kaku yakabala pule bat yabaro kiba shashkor yakaktien ga jong u dongin ya pendam lang hakjing duai ni aingu yami ublei ubokrau kabor ublei ubadap de jingis nei ublei ubalathau yekabneng ublei ubalathau yekakendo ublei ubalathau yekanjava im baro saudong jongi ni aingu yami ko try bamela penyo yangi hakani kasni yakabanyo sngeu yakaktien ka jongmi lengbau shakriu jongmi but I bakani kaktien ka bakhoi ka jongmi kan long habaro kibange but kibayo sngeu yaka I bakani kaktien ka jongmi kan long ringkat iwei pa iwei kibisha skor yaka but kin long kibalat ho halka donut ka jongi yaka bangin la ban ken mau yaka ban yale prasha shibon kijing sniu bat shibon kijing penshoy kibat hala jong soitan yarap yangi ko try yaka bakum dongin la ban penne yaka jing sok bat banri yaka hukum ka jongi halka donut ka jongi dan ringkat ko try ya baro kibayo sngau ya kaktien ka jongmi lengbau shakri barit u jongmi ya kaban sadon ya kabenta ya kaban sam ya kakubor na kaktien ka jongmi ya rap yang iwei pa iwei ya kabangin la ban sngau thu ya kaktien ka bajeliu ka jongmi but I hangi ka jing shai but I hangi ka boy but I hangi kabor badiale yaka jinx niu ki jong ka perthai don ringkat iwei pa iwei yaki khon ki jong ka balang ki badon hakino kino ki jaka henrei ko try lengba ka ni ka khubor kan long kum ka jing pasiau yaka donot ka jongki but kan long kum ka jing kermen na ka benta ka jing im ka jongki hakabakum ka ni ka por ko try Watsha ko try bang man sim ubom man un penshoy but un yalang yaki jumut ki jing perkhat ki jongki ai bara kan long ka khubor ka ba mentoy yaka jing im ka jong iwei pa iwei bas ngap ba shashkor yaka but don ringkat ko try but kinong penyaj ki jong kani ka program ko try but kinyo ko try yaka jing sok ro ka jing sok kabaling ba try jing Jesus Christ try kerpat pat khot yaka kerteng ka jongmi bamen long ringkat bat kani ka jing seng ka jongi hi karhadu bakandawai nadu menta naduai haka kerteng ka jong Jesus Christ amen Dobleun kerku leng ba ka jing shashkor ka bapuri ne kektien ka jongu
but un pediang ru I kiting duai ke balik ra tu syakri jong u hakmat jong blei ngine point o syakwe pat ke benta jong kiting syakri ke jong yo blei hakini ke por ba kata kalong bangin ban ngap ban shashkor ye ke khubor na ke tin ke jong blei ke ban sam hapring jong I da I Mr. P Mukim ni pen pau ke jing sngongo yo blei ba wat habangim yo ekalat ban penlong I ke jing seng hala ke jong ka ying mani ha ke balang ke jong I Henry ka program kalang ka yai kumba la bu be but I Mr. P Mukim I belong ru I weni ki rangba jong ke balang in sashim ni ke benta ban ye sam ban ni na ka khubor ke tin ke jong blei tinga ai ka por ka ba kelu I menta bara shua bangini point o shikani ka benta bangini o snow ye ke jing slok kat tu ka ni ke tin ke jong blei leng by Mr. P Mukim dong ini so lang de ka jing ruai ka ba lai spa andru fusau but lai spa andru fusan na ka jing ruai ka ba khamrem kat nu thiang ban shania hau but ban pediang ka tin bu ai kum tu baro south league khot lemat chorus ka jing ruai ka ba lai spa andru fusau kat nu thiang ban shania hau but ban diang ka tin bu ai ban nge ha ka kular jong u ban tipru bu dei u try Jisu minga shanya log bashi shanga la shem Jisu kordor tang hami ngashanya skem kat nu thiang kalong ban shanya wa batu das nam bakor hang tangan lechni da jinge bangan yo likum kayor Jisu minga shanya log bashi shanga la shem Jisu kordor tang hami ngashanya skem hoi kat yang ban shanya hau nagapom ban yo lakim dakapa diang na u Jisu jing suk jing men ba jing in Jisu minga shanya log bashi shanga la shem Jisu kordor tang hami ngashanya skem ngas nyusu ngalaban shanya hu Jisu log bagen sai ngatibru un long lembat nga dupa bertekan wai Jisu minga shanya log bashi shanga la shem Jisu ko
dor dang hami ngashan yaskem. Ti ceman iba long nong penyai jonggani ka jing sakri ke jongi hakni ka por bat kumju ya pi baro ki parabanget bait ki jongi ki ba sngap bat ki bio I ya kene ka service lane kene ka jing sakri ke jongi hakne ka por hoj ka bangimla ban len ba ka jing khi phalok jongane ka perthai ka bangimla ban wan sek yeng ki bakentang ki jongi na ki daw bam la kiar te kumta ngasno ban ai khublei ya pi baro ki parabanget beej ki badon halagi jong ki yeng ki sem ki jungi bangin yo ban ya sngap lang bangin yo ban yo ilang ya kene ka program lane kene ka binta ka ba mangi kom ka balangi pen khre na kene ka yeng ka bakentang ka jong blei te kumjo mas ngoban ai ku blei lang ya baro ki parabanget beej biyo sngobat ki basngap ya kene ka khubor na sngobat ai khublei ya phi ha ka kerteng ka bathyang ka bathyang tam ka jong trai jong yu Jesus Christ te haswa bengin yo ban ya slok lani ban pen sngo ka tu ka ni ki bentan ka tien ka jong blei tongin ya le lang swa ha ki jing doi au pa jong I bab neng kanrat si sen pat ni ai bat ke jingo ke jing ro yeme ublei bo em bat basisha bat tiplot bat bio ilot ya ki ke baro te kumta ke ni ke por ngasngo ban kerpat cheme ha ka ba men pediang ya ki ke baro ka ba mengi kum ki khon ki be ki jong mi ni pen khre la ne ngi le thau burom ya ka kerteng ke jong me hoi du kon ran so ban kerpat cheme ke ni por ha ka ba men don rengkat ba sakri batlot ujong me uban sambat uban ban ai ya ke ni ka jing selok ka batang sipor ka badai na ka ktien ke jong me isnai kan rat ban pediang ki bat biang pen bet me don rengkat ba sakri batlot jong me ke ni por sngau kan rat ke jing panong pop tu rama ke kang ki palat ki jongi haka kerteng Jisu ngapani kini amen te prabnget be ya kini por ngasngau ban ai kublei pi baro khamtam haka be dei bat kum kini por kedai por haka ba mangi kum ki parabnget be baro ngimla ni kendo haka ju keceka te kum tangi ai ya kini ke jing slok katu kat nien ka ktien ka jong blei ka bang kwa ban lampang lane ka bangin ya puson lang galong naka kitab ka jong Joel bat ki kentien ki bong kumne batu kat yala ka donot ti om yala ka jankop batu phai sotrai ublei jong pi na ba ulong uba ai bat bo isn lem uba suki ban pitar bat uba kenrei ha jing isnei bat ukla ka bamut na ka jing pen sneu kane ka benta ka banga kwa bangin ya puson na kane ka por kalong halor kine ki baro kamangi la det yo I ya ki jing jia bat ki jing pen jia ki jong blei ha ka perthai hi na do ki por ki ba menchua tenga chukwa ban pen kan mau hang ne ha ka be dei na kane ka kitab ka jong Joel kalong to kat yala ka donot om ya ki jankop kata kamot om ya ki jankop ka bangi phong ha ki met bangi la ban kat ya ka bangi la ban keliang ya ka bangi la ban riam de ki wei pat ki riam ka bangi la ban phong ila ban ong
Tian rei ke kedien ke jong belai tu ong kat yalah ke donut. Kamut bangin pla la ke jong ki donut ke jongi. Bangin pai dien no. Ya ke ei ke ba nila bakla. Bat la ong hang ne su ka kitab ong jong Joel ke ong. Naba ulong uba ai bat uba isn ai. Bat uba suki. Ya ke jeng bitar. Ublay kumbangi la yo i na du kipor ki bam chwa. Bat ni yo i ru hang to. Kaba u ka kitab ka jong ujona. Kaba ublay ula pha balek yalam yo jona sa ka nong ba ni ni ve. Jan rei kolong ka ik pat ka bas mau tenat. Kum ka nong ba ni ni ve ka ko ngo ya ka ka balak perta. Ya ka ka ba jona ul ajimut. Haka nong ba ni diwe bakin kela ka bemut ngaba blayu un sepenjat no ya ka te kumta ka kentien hang ne kalong bat laong susu hang ne lembat ubasuki ban bitar bat ba ken rei ka jing isnai bat ukela ka bemut na ka jing pinsneu hot ublay ka jing sisa ka ban kong Uladon ya kemensim bitar hadu kata-kata anak benta. Kejing bom kok ngu ulane kejing tam. Jong ki brio ki basyong ki basa kanong ba ni nibe. Ten rei bulai ukela ka bomot long. Ha ka ba ula map no sa sisen kumta. Ula pha lingba. Ujona ban lek yalap lane ban perta ya kejing kela ka bomot. Bat su ngiyo i haba ya ka sinong sadam bat ko mararu kabau blay ula bitar bat ula pha lengbau Abraham bat ulat habakin pertaya ka nongba ya ka sinong sadam bat ko mara bikin phaiden no na ka jingle bamman ka jungki ten rai ka long ka ka bas musi pat hak bangi i hangto ka ba kum ulat u Abraham bat ulat Kimla ban pin sutho like no tang ke yeng ke sen ke jong ulat te kumta ha ke baya dei ba ke ne ke benta ngiyo i ba ulat ulat em bat ke yeng ke sen ke jong bat baro nang ta kila sya tha yap no hau blai da keding bat kumjo ngiyo i susu ha ka kitab Hosea ka kitab Hosea kaba keren ngan pen khia ya kejing keladin jongki ngan e yaki namar kejing bitar jonga kala phairu no kane ka kitab Hosea ka keren ya ka jo ka benta ka kitab Hosea khat saw ngan pen khia ya la kejing keladin jongki ngan e yaki namar kejing bitar jonga kalap hai no pi hang ne kabang yu i kalong ka jo ka kentien ka ba Hosea ru kren ha ka ba blai ula phai din ngan pin khia ya ka jing keladin jongki kata ka mod ka ba blai upen khia no namar us ngutho hang ne ba ki breu ki lakela blai ru ula kela ka bomod bat ula isnai biang yaki kumta ula pelak yaki naki ke baro ki balong ki ula pelak yaki naki ke baro kabadai kejeng bitar kejong blai te kumta blai ukhot ya kejeng kela ke bemut hakene ke poru ke bau blai uet kata-kata yang i kum ki khon ki be ki jong bat sho ngi hang ne bat susu ngi ba kajing bitar ke jong blai ha Matias arthusau arpho hadu arpho ar ki kentien ki bong kum ne henrei pin duai ba kata kajing phat yap no jong phi kan om long min tlang ne ha kasni sabaton naba hang ta kajing kordet ba kan long kat ka ba om pat ju long na du mendang min kong ke perthai hadu mentaru lemne kan om long syuru telem
penkut no ya kita kisni kan om laj em kawai kedok henrai na ke benta ki balajit on penkut no ya kita kisni susu yang to ba ke jing bitar ke jong belai leng ba ka kos ki sau gospel ke jong Matias kabong to phin duai ya kata ke jing phet yak no jong phi henrai kabau belai ulap bitar hangne kalong ba nom sngap shu kabau belai nom sngap shu ya ki baro ki jing duai ba ka belai nom map shu lane nom kam dan shu kapor ni laban ong namar kapor kala der palat namar ba ka jing perta ka jing kala ka bamot daki breu ki jong belai daki nong yo tho lupa daki lengdo daki apostol henrai ki breu kem sot nyau sho ya ka ka bau blai ulak kren lengba ki nong yalam lang lane nang lengba ki nong yalam ki breu ki jong blai te hang ne ka ki sau gospel ke jong Matius so kolong ba ke jing phat yap jong pi kan nam lada kalong mentlang lane ka sabaton kata ka de ke jing kordet balong susu hang ne ba ka wei ka do ro kan nam laj barok kin sayap lot barok kita kin sayap lot laj satang kita kibriu ki balajit do blai namar baha kata kapor kane kadai ke benta ha ka banga kwa banya phai khindiat bat kane ka juk lane bat kane ka perthai ka bamenta kabau blai lengba ki briu ki jongu kabau blai lengba ki nong yalap ki nong yatho lupa bat kita ki nong yalam ki ba pher ki ba pertai ka tien ka jong blai ki la perta shai ki la perta shla ba ke jingwan arsien ke jong trai jong uji sukres kala jan ba baro to kala ke bamot bat to phai no na ki ai baro ka ba pilaju melen na ki por ki ba menchua to phai no menta namar ke jingwan arsien ke jong trai jong uji sukres kala jan bat susu ka tien ke jong blai kala keren susu lengba ka jing bitar ublai ban pentmai no pat ka jing kular ublai ban pentmai pat ya ke hima ke jungu ya ke ne kinla ban shem na ka kitab Sakharia ka bapra khat ar bat khat lai nabakan don sembai ka jing suk bat udeng wani un aiso bat ka kendau kan ai ha jing penmi bat ki beneng kin ai hala ka umjer bat ngan pen yo kenti ha ki basa hau ne upai ba ya ki ne ki ai baro bat kan om long kumba pi julong ka jing tem ma pedang ka jai benriu ko pi ka yeng Juda bat ka yeng Israel kum tangan pen em ya pi bat pin long ka jing kerku wat sep teng henrei tu long khlan ki ti ki jong pi kane ka khubor pat long ba ka don ka jing kular ka jong blai ba ka don ka jing kular ka jong blai ban pen thamai pat ya ki hima ka jong u ba ka ne ka benta ka ba ngiyo i bau Sakriang tu kren baladang ilong kabau blai ulong ubak kenrei ke jing yengi ki khon balas seus pa jung u wat ladang ilong kumno ru ublai uyai wat yengi te kumta kane ka benta ha ka bang i hang ne hot kabau blai ulab bitar ula kot jengmot ban penjat no lane ban penkut no ya kini ke perthai bat kumbang i hakini ke por ke pamenta
kini kijing sedang jong gane kijing khi phalok jong gane ke perthai kijing sedang jong gane kijing pangklam kijing sedang jong gane kijing jenjar ke bawan phalok hakini ke por ke bamenta khamtam ten rei habang ipat hang ne kijing kular ublai ban pen thamai pat ya ka hima jong u kata kamot ingat skam nabakan don sembai kijing suk sembai kijing yasuk kata kamot bau deng sawan ngai so biang sakisen pat bakani ke perthai ha ke bangi em bat ngi man menta ke bangi em ni syong ni sa menta ke bau blai isnai biang sakisen pat ke bau un penyo hangi yau tau sembai kijing suk ke bau un penyo biang hangi yau tau deng sawan uban ai ki so kata kamot ke bau un pen koi biang ini sakisen pat naki ke baro kaba mangi hak ni ke por ni ladu ya ke jingkermen bat kumjo ngi isu so ang to long ba phin long ke jingker ku ba phin long kata ke jingker ku whatsapp ting rei tu long klan ke ti ke jong phi kata kamot bangin pen klan ya ke men sem ke donot ke jongi bangin pen klan ya ke jing syakri ke jongi bangin nom do jingkermen bangin nom phaidin bat ngin long ke bayai ne scam haduk ke sngi ka bakut ke jing em ke jongi ka so ngi i na ka kitab ke jing pen pau ke jing pen pau yo nes lai ka ba at pho hakmi nga yeng na jing khang bat na tiet lada no ru uba yo snau ya ke jing ya ka tien jonga bat un ple ya kata ke jingkhang ngan wan rung hapo jong u bat ngan ya khawai met lem bat u ban ma u lem bat na kani susu ka kentien ka bakhat do nila ban ong bagane ke de ke kentien khat do ka jong ble haba onda ulap penjialot ya baro onda kata ke jing wan arsin ka jong trai jong Yesus Kristus kan wan bat unwan jongo yang iwei pa iwei bat ngala ru ban ong hang ne ba ka tien ke jong blai ba ka jingwan ke jong tra jong Yesus Kristus kan long kom unong to ong hang ne lada ka wan men met men step la ne ka wan ha ka no ko por ka ban himla ban tep te ka jing pen pau yo ne sang ne ka long hak mi ngayeng ha jing khang ngatiet lada unu buyos ngau ya ka tien jonga bat un ple ya ke jingkhang bat ngan yo rung kata kamot kina kino gi buyos ngau ya ke jing perta kumbal ong na do mene bau blai ula pha de ki breu ki jong u ka bau blai ula pha da ki nong yo thol pa da ki nyong yo i pau ban perta ke tien ke jong blai ke jing kala ke bomot bat kata ken kaba un play ya ki mensiem ki do not ki jongi kaba khnang ba utra jongi Yesus Kristus un yo ban rong bat hang ta ken ngin sa yo ya ki jing khawai met kaba ngin yo ki jing ya khawai ka jing ya khawai ka jing ya bam met utra Yesus bat ngi bat mangi lem batu bat hang ta ken kan long ka khubor ka ba bat hang ta ken ka jing penim ei ka jong tra jong Yesus Kristus ka sawan ngin sayo ban syong ringkat badu kom jo ru ngas ngo ban kerpat yang iwei pe iwei kom ta kom ki para banget ki jongi khamtam hagane ka balang ka jongi ka baha kane ka por ka ba menta ngas ngo bad dengi don kam satang ka jing kala ka bomot ngin kala ka bomot bat ngin wan sa ka yeng sa ka jing khat ka jong blai ublai u pertam met labat sni lemba ki breu ka jong u te kum tangam don shibon ki kentien banya selok akini ka por ublai on kurku ublai na ka bunta ka buram ka jong u amen.
Ngi ai kublei shibune I Mr. P Mukim nakabenta ki kubor ki bai lapan sngo peding jongi bat ngai scam kilong ki kubor ki ba shai bat ki bai men sim shikat dei yangi khamtam ha ke ba kum ki ni kisngi ki ba ngi im kisngi ki ba bat kisngi jong ki jing tenju ka ba kraw yangi kum ki ba ngai doble nang kerku pi Mr. P Mukim nang IP ka met ka ba koi ka ba kia bat khamtam ka jing start ka jing shempang ba pinang la ba ni sami ka tin ka jong play ha ki por baro ngine poino shaka benta ka ba wai jong ka jing shakri ka jing yu play da ka ba ngine so lang de ka jing roi ka ba south pa lai bat lai spa pra pun riu na ka ba rim kasngi jonga hangni lingkot kasngi jonga hangni lingkot kamaham yang aban kren ding salat ka shlong ka jing jon shalom sower ngan sabe try to bat yang ashi sendon yo amla ya kendu shu kat bakanang ingka sodom lam shalom yo ingaru ngala light men sauna sodom haga penta ngadang am shadin iba blu gomora shuwa shlong you play ban lam shate shakilum shajerong ngan sapet ban like gading I like gadis im gading im men sim jonga shaturing tengine pun wai bara ka wai no jong ni gajing mani gajing shakri gajing yeme ko ken rat to plat yagi nang ni de ki jingker ku ki ba bhatam bat ki ba janai de ki jome to dai ba ka jing ai ka ba dap byang gajing Jesus Christ bo try ka jing ye ka jong ble pa ka mana bom jukot lem ka jing slap ka jong men sim ba khoi ba ki ni lai ki blong away ble ki long ringkat le bat ngi kum ki ringai ki badana gani ka ri ka ba eat ka jongi kum ju asat lak jong ka protei ka bana do mentala sha shidu ki ba bom jukot ro amen